Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng kinongnya kali bat kitrai kali hene kasngi ka khadwai terik urampang arhajar arpuai kila ya kendu ya ka deputy commissioner jong ka East Hills district ban ya penbek habai dai bat kador jong ka bai shong kali kani ka kanun hapo gejingelam uba agentsta kurkalang habai kren bat kinong tho kubor kalapan pau ba kajinge kendu kajongki kalong menyakren sani halor kajinge jongki kali kamai kamtam ki taksi kiba kamai hasilong habai dai bat kador kamur jong ka jingshim ya kinong shonggali habai kran bat ka deputy commissioner jong ka East Hills ka kong isawanda lalu kalayathu ba kani kijingya kendu jongki kalong ka basaiso shushu kalayathu ru ba ka thong jong kani kijingya kran kalong bandon kijingya snow thu jingwut habdeng kinong nya kali bat ipaj ba khamtam habai dai bat kador ba ka sarkar kaldet ban penbena khamtam habai dai bat kador bai kali ba ka sarkar kalade ban penbena house nem ubala dem nakaliang chingi ni wan nakaliang ki asosian ki paper ki stan ki paper di don hangni ki presiden juga auto matran auto mo nang tadon ki asosian ki taksi ki mana ki nasmet kepada jong sorang kham kepada jong kerenca kepada jong nomsong batum tata di ngibat dingi don lang nakaliang juga all mikhalia commercial vehicle owners and drivers union tinggi keren madakski halor kecingkot nakaliang jong EDC office tinggi don kalang DTO nakai don larang kalang nakala trat polis nakai don kalang napo ka level department tinggi keren yang dijing jogi kali kamai commercial vehicle kamai yo di kham tambe ya ka jing jogi yigi jing jogi lokal taksi ke bangi siam hande mantan gila yo don ki bawan napo tores la yo menyepat paulang ya jing jogi di hane madakasi kaji ya keren kolong betik ya kabai kali di oi kiwi ki bentang i keren i ki tax ki insurans gini katai tenrai nak ada bacil lengkot jong kopor habre bar ka tax habre ki insurans nomor ke cikio palat di kawala rajing ya ki pai ba ya ki nombo kali ya ki driver khamtam hakani ka pandemic hakani ka por lockdown di henry nakaliang jong EDC pada nakaliang jong borok ki ausai goda nang to yung insa nang i perkhat ya kani i discuss hadian tenrai menta ka bang i keren i khamya tai bha kani hakalor ka bai kali mereka cingkiu cung ki mar ki mata ke cingkiu cung ki mar ba mardi ke cingkiu cung ki kai parok lari khen nadu ki neng khun bang yo mon nadu ki neng khun nadu ki mar bam ku mukhau nadu ki jan ginep nadu ki spare part cung ki gali nadu ka keren gumno ya kador bai kali ngili keren nang ne ba ya ka bai kali ru mar ba kala kata plat ki driver timut ke melak suban pemi ka bai kamai nolor balakiu ku umpenyang kemudian idon kamban pengkiu no ya ka bai kali di habre bakane nakaliang jong ngi bat ka office mentan ya pai syong lang meeting edisi ngimpat yo ya ka conclusion ya ka rai bapaka maringi ong ban ailat sipor nginang ya perkhat nakaliang jong ki osion ki paper nala ka jong ka stan ba kador kali kamdei tang siceka nomor ba komisio anuksa nasyak seorang kham ki di benhun put kum kador kunci cingai komisio smith kum kanong mensong kum kerenca bat kum tadata te kemut ngendang isu meeting biang sa sisien pada DTO pada kanang banginyo banyak walk out ki door ki hakun ukur kompan yesim kanang panhun lang marba upai ba aru un biang lang kanong don ki iki pai ba aru kanong punjing iki bat hak cukup por ba kanong ra jing pada iki try kali bat yaki driver hakawan penmi ya ka bai kamai ko jugi ka baya hap kat kum ke cingkiu jong ki barok hakani ka por berkecuk ba mantap di ya mata ka singi hingi pat yo ya karai ka bangi pala bani tho yapi ka fix lane ka rai ka pala tikna ban implement no ban pentrikam no di let's say kini ketio banwan kena kaliang jong sarkar da kajing ya discuss lang ban ngi na ki ocean ki fair ka bangi social meeting badi DTO la shai lene kala bandai la shai ke skill lene hak no ka por le skill la bandai si bedru ngin saai pada ya karai ba ya kan karai pada nakaliang hi choka transport department ka sasim ya karai leng ba kacing don chu DTO rangkat pada DC di hak kan ka por pada ngin sa permanakin sopai ba ban nakaliang choka office ngatrai kin snaru daga notification ka bapaka rangkat bat ko link knop ka on sam segi derbar bat bansa boru apa ki kicing pentepai ba bangila menong kicing pentepai ba le bagi lat prai kebon le ni kan no kalat bakasokar ka sasim kumbangila di
ni layo kan ikut dengan meeting mentang sini halor ka shithi din ko ke bang layo pediang har shitarik jong February kan ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles kabala ai ka jing pensno na kaliang jong taxi associations halor kan ka jing kio jong bai nya pat kum chu ba ka jing duna jong kan ka bai kali ka balong kum kalong ta ti na lor ka ta ni la ai ka instruction shwa kan ni ru yo DTO ban khot meeting bat ni ki seng prepare ban ni kren chapang kan ka taxi fare and the don kanu ka jing kerpat ban kio ya ka ti ni khot kan ni meeting kham tam bat ni ki association prepare ban sung thu ya kata kamat ka bia day bat ka kanu ka jing kio jom ka taxi fare la ki sunu day ban kio but nila ya tanya bahalor kami but kabing kong kabangi pinpau kalau commission snem hau benai January khatlai tarik jom benai January apo ke government ha jing shisha kala wan ra ek ke notification ya ka ba kala benai ya ka latest fare structure ke ha jing ya kren jong mentan bat ki association ni suthu ba bon na ki association bon na ki nong ni akali ki driver kim pat tip bha ya ka fare structure but kim pat yo ban pek bha ya ka to tariff card ka bayar day bat kini ka structure ka sarkar ka belak pembina ki pentit ru engi babon na ki kidang ya ki hak tu ka rate ka berit ka belong na do arajar khatwe kena kata ka daw nila ya tha ya ki nila ya kerpat bakini shong halang bat DTO bani suthu alor kani ka structure ka ba kalong apon ru tingka for the first kilometer hadin kata khatlai tingka for every subsequent kilometer but ka adon ka detail bahag amount of local taxi fare nakabenta kini ki kali kamai hapo East Coast district but ha state hi baro away but yakani kenya shong but kia ong ru ba lada don kata ka indication na makat kun ka jing pensno jong ki bon ki jing ki ba ki kendo ka bai upniang ru kala kiu te ka bon ka traffic ha po Shillong City ki bon ki jing o jing nam na kaliang jong ki tingi ru ngi ong ba lada don kata ka reasonable proposal for a reasonable hike ka balong proportionate but kita ki jing kiu dor but ha ka chu ka por ka banum bo than ya ka burden ha ki passenger ka banum long than ka bala kiu pala tingi la ban pa ya kata ka proposal to the government for consideration take sung thu hi kata kalong pa ni kwa ki driver kin ya in ni kwa pa kin yo ya kata ka bha ka ba ki dei hok ban yo ba ha chu ka poru kam dei ka ban long ka bala ta shaba pala ya ki pai ba nong so nong jong ka district ka jong ka state ru ti ki lai sung thu ba ya kata ni la yo e ka sing kren ka sung tnat but kin ya shong min ta sni ba DTO ban study ya ka tariff card ban study ya ka fare structure kum ba kalong ka but la don kano ka increase ka bakwa kin propose kin ya work out happening jonki kin saa ya kata ka proposal shani and we will forward it to government tiki ong ba kin ya ship ni kita ki pemila ekran into account but la day bakila hun tikila pediang ban ya resume no ki services ka jonki ni sutuna bakiru ki ong bangi sutho ba kan ka strike ru ka kata ki pat nyam shok baro but ki kermen hi bangin la ban wan ra she ka chini sutho ki ka jing khot jungi ru ka dei halor ka shithi ka ba point na ka joint action committee hi in IPOP ka ba ka subject long prayer for revised rate of taxi fares takadaw ni pa pan shimtang ya kata ka point ka ba dei but ka jing kyu dor jang ko umpnyang government has already given an announcement and the don kino ki but issue ka government kan consequence dai ni mission betang ya kata ka limited point tang bagila yo snow bon ki issue na kaliang jongki ni sotenat but ni don kam ban yo snow ban sung thu ban thaliu jingmut nang ba ni ya ndai bang ya persha iwe pat ndai bang ni trelang na mami kwa hi ya ka jing ya be ya ti jongki tam ki jang ni kloi ban ya khot ni kloi ban pediang ya kanu ka jing ai jingmut ni kwa ban sung thu ba ka jing sange jong ki ka jing ya jong ki kali kata ya baro ki pat nam shnong jong ka district pat jong ka state hi baro ko we but ni tip ba ka solution la ni ka banwan ra ya kanu ka jing hun ya baro ka deling ba ka jing kren jing ba ling ba ka jing su thu but ru ban ni snowland nin ya don kata ka reasonable perspective ni tip ni don kam ban ni im baro ban ha ka chu ka por ki bon ki jing ki bangi kendu hin railing ba ka jing su thu jing mut ni la ban wan la ka solution ka belong long term ni la ikren ru pham ki wai ki pham ki be dei bat ka traffic bat ka kini ki boarding points ki disembarkation points ki ong ba la ni sange hanglo la ki police ki kem ka don ka jing jar tingi ong bangi national no ka forum
nang bayi kini ki long term issues ni la penya kren bat na kapor ni la ban kliu jimut kumnu ban kham penya be ya tinti ki kam ki be dei bat ki tourist taxi bat kum jo ru ki taxi kamai ham ko social